cái chừng số ngộ yêu lây là cứ khui cái chị em chẳng nghi lăng bị vậy cùng dụ cái chừng số ngộ năm ta kinong alam snong baro cái minister chẳng nghi baro khot Dr. Kinos lingkat bagi police department kepala trace tom 3 minute năm ta cái chừng bahalang trong cái chị em chẳng nghi baro kinong song snong trong cái jala Meghalaya lên cứ khui cái chị em trong phi ai bor shu yang au penang la man eat pa pan shakri yu blai ha cái jing la blai ai ha cái chị em của trong phi hoi wat la kalong ka ba e yangi ban mi shaban kalong ba e yangi bangin yat ko mangilong men shwa ka trei ka ta kambyang shu ka lei kawan kambyang shu par hadu ka jing shakri blai em la shu ban yo hani what happening kita ni ai ngui yu blai Oblay dap udah nak kerja baro, oblay pun klan pun mant. Lagi banget jong blay, walang imla malah lagi yang jong blay. Dan yo pan sakri blay, haki yang kisam ko jongi. Tadi kerja sungguh blay, oblay we jangi, ukwa pan pun kelaro lagi yang kisam kerja ngah jong pi. Pangilong kalong yang kisam, kalau ongkom Joshua manga berkayim juga, in sakri otorai. Haki ni kapo komenda. Ngakwa menyepuson play jimut nak ketien jong play. Nak gospel Matias nak nong ka bakhan dia ka bakhan lai. Ketien jong Jisu ong kum ne. Ha ka bo Jisu lawan sagi pang kesaria Filipi. Ula kalik sendan jo dong. Ki breu ki ong uei yanga. Khun breu. Ki breu ki ong uei yanga. Khun breu. Kani ka jingkli bo Jisu kli. Ya ki sendan jo. Pangai skem ukli ru yang ai pi baro. Pi pi ong yang Jisu ko de wei hatu de tang kun jong priu dan sibun ki jingmot ka bothai ka kran som Jisu ki itho ni Jisu dan ki bang Jisu long tang wei na ka no hingkai ba tibet tam man om dan sho ki la ban hikai kum Jisu kum ba ong ki parsi susi impat jusam kan undi udah ki start kan ni dan do kiba shem mo Jisu long tang wei ne kan thul pa jong blai uwan man ye thu ka sur jong blai man sipun sngo ya kdien jong blai hangi pa dan do kiba sngo thu Jisu long tang ubri o bha oble sibun ki kam ma bha oble asbun male bha ya ka bothei bro ka wei ka jingkli ka long hatu mangapi kumno ngi Jisu ngako an bu ka jingkli ni ka pon hatu Jisu long tang ubriu hatu Jisu long tang tau khun jung ubriu pi ong hoi ka an bu sku ke jingkli kumno pat ula ban pen em ya ki briu ka layap atau di ubriu kumno pat ula an pen em ya ki briu ka layap hai ni ka pong ka ma sim lai li ki mat ju ka jingkai ni ka tin ju lai kaman ka beningkok Kabai thu ik subject Uei U Jisu bat balik dan kam e Uei U Jisu bat balik ki break dan kam e yo ulong utaw dan lupa shwa ya ka jinglong ka pothe U Jisu ulong uwa dan lupa shwa ya ka jingplong ya ka ni ka pothe ha ka century ka pasang ka dan kini kinong thu lupa ne kinong kai bakla Kibala batai, bat hikai bakla, syapang Jisu. Kibala batai, bat kibala hikai bakla, syapang Jisu. Kiong mau ni Jisu, om day ublay. Ulang tang ubriu, kum mangihi. Ulang tang ubriu, kipin sisa. Kiong namar umla ban im bom jekot. Handai ke Bible ko kipara. Kam lawan pedang ya kata ke jingong, ni kata ke jing perkat. Kaktian jong lai kam lawan priang yang kata kejong bat kata kejing berkat ha gospel jong Yunis lo meningkong ka dekat ka meningkong ong kaktian ke jong blai ha ka ba meningkong uladan uktian ha ka ba meningkong ong kitim lai uladan uktian hang ni ka thau yau Jesus Christ uktian hang ni ka kren sepang Jesus Christ om dei ka kentian
cầm đi cái kinh tiền mà cái này riêng hàng này cái thâu yêu Jesus Christ bao nhiêu cái chính sai cái số thuaมันเป็นสแคมเป็นชิชาบ่าวเตียนอุดยคริสพี่นั่นก็มันพลีกันนี่ก็น้องก็มันกองบารอกเอาไว้บ่าวพลีกันนี่น้องก็น้องมันกองบารอกเอาไว้เพียงย่อยก็จึงใช่เพียงย่อยก็จึงช้ำพังบ่าวเตียนอุดยอุจิสคริสอุเตียนหังเนี่ยอุดยอุจิสคริสอุเนียจิสุองเตียนอย่างไรอุลาดันนาดูก็มันนี่กองอุลาดันนาดูก็มันนี่กองkawai ka khna kalau ong yi we ilong kami ko mai iba jeff ngam ju i but hatu isa ase akani ka snong jongi ilong se inong snong jongi kata kalong kami kalau ong yi tai khna wa iba jeff te kun ila don las lem te Siapa penkai piru ila don akan kesnong, pelasa akan kesnong. Ko kipara, kak tian jong blay. Akitab jong mikal long pesan kebaan ko ong tian blay kumne. Ngapa kain unmi hanga uei man sen syana Israel. Ubaga jingmi jong kalong namin handai naduk bom jikut. Ngapa kain unmi ubalong namin handai naduk bom jikut ong kak tian jong blay. Kani kani kini tuol pas pang usim bam jukut, utau usim ami nak ket jung debit, uban sesuatu bam jukut, orang ni, baka jingmi jung ukalong, nadu shwa kita berkhoi, bat sedu bam jukut orang kaktin jung lain. Kani kakek lupa, siapa Yesu, wan nak singkai jung debit, ulang nak singkai jung debit. Kalau saya ni kalau meningkong kau berkat nyong, orang kaktin ke jung lain. But ulalong mensiwa ki ai baro. Uei U Jisu ulalong mensiwa. Siwa jong ke jing pelong ya ka pathai. Kani ke jing sisa. Baka kediam le ka kran. U Jisu ulang uta. Ulang siwa jong ke ai baro. Ka benta ka baan. U Jisu ulang uta ba thau bat pelong ya ka pathai. Kani ka batai. Laka kam bat ya ke jing trei ke jong Jisu. Kitab Genesis nak long ke beningkong ke khot ka baar. Ong ka tin blai bat ka pathai ke long ka ba klemder bat ka bo suda. Ka pathai ke long ka ba klemder bat ka bo suda. Ha ka beningkong. Kani ka pathai ka ba ngaping isa. Ka ba pathai ka ba ngaping im. Ka long ka ba kham dani ka ba suda ong ka tin blai. Kalong kum kata kekot sada kom dan jing tho apa jongka. Kalong kum kata kajaka kabak lem ke yang. Henry U Jisu long unong pelong yaka. U Jisu dei mau ubala bo yake ba khoi ne pathai ba design yaka ha ka jing nat ka bang laban i taki khmat ka jonge. Yo ne slam ning kong kat khot ka balai ong ka tin jong blai kum ni. Dau long ki ai ki baro. Bat klem shim long ke ru ke long. Dau long ke baro. Bat klem shim long ke ke long. Kau mut. Bat dau Jisu. La thau la pelong. Ya ke pathai. Ka stiu pos ke nong kelasai. Na ke nong meningkong ke khot kan riu. Upol hang niu. Unang pen sha shu. An pen skem de Jisu unang pelong ni ke pathai. Dei mau ba thau ni ka pathai tak long mani kong ka khan riu ong kum ni na ba hau la thau ye ke ai ki baro ha ki bneng ka khendo ke ai ki bala yo i ke ai gom la yo i la ha ka khet ani ke hima la ha ka jing san san ha ki bo ya ki ai baro la thau do ya ki ai baro ong ka tin blai la thau do ka ni de jing sha yo ka tin jong lai ka bai tho bo Jisu dai ma nong thau nong pelong ya kani ka pathai ka ba nga ma phi ni em ba isa hang ni isha ma ke ai ka bo Jisu le ha ka pathai ke bo su don ni ka pathai ki pen pau shine bat ki sakhi shine ba Jisu dai utrai jong kita ke baro
U Jisu long try jong kita ke bro kanuksa ni ina ka ten mulai ha ka por bagi senran bagi Jisu ke dan hapo ka duriau ka jing al plong bajur ka be bakal bajur ka be hangta U Jisu ulah pensengi ya kal Kibriyo ko nang kijing pangso akbat jengki undan sio pelaman ban pelai lo yaki ban komi ki unong gendera ulong genuksa Jisu la be no ik suai na ka met kjong Kibriyo ko pelaman isu ki kemat kimla sio ban keren na sio ban yat Jisu la penkia na ka met kjong kijing pang jengki Kibriyo kimla sio ban dan kijing ban em Jisu olah penipat ya Kibriyo kebayang kata ke pani ya ke jinglong belai jauh mau long try halo ke berkhot baru idan kam mandam pan kong yo kabenta ka balai U Jisu long ta ulon ngan simpat sa ke we ke jinglong pakata kalong ke jinglong kumuprio uni udai ubadan haswa ya ke baru Ulang pelong ya kepertai handai lawan simpat saka wei pat ke jinglong kata kelong panlong kumubrio banlong kumubrio kani ke kau pala kau kepertai kan lam la ban simpang kan lam la ban su thu handai kelong ka besisha kak tin jong blai ko ongkom ne a gospel yo ni slom ni kong ka khot ka ba ka baning kong ong kak tin jong blai Bau tau ketien ulang ublay. Utau ketien ulang ublay. Kekeren ya Jisu. Kani kelong meningkong kamu ong pimen. Habangi puling hapuli baru koi kani kelong. Bat kani kelong meningkong haba keren sepang uktien. Kekeren baik ya Jisu. Utau ketien Jisu ulang ublay. Ulang ublay ong ketien ka jo ublay. Kamut kaya thuk tin blai au neu blai lawan man sim ya ka jinglong do kum brio lawan man simpat ya ka jinglong kum brio kamut bandon ya ka meddo kum ki brio bandon ya ka meddo kum ki brio kamut pada ki kejat kejebing pat bar khoi ki kan med jong brio Pat kum jupan danru ya ke jinglong tik kum brio. Mi piano brio. Dia bau duna hagit kanat jengu. Ulang tik kum brio. Danru ya ke jinglong kum brio. Utan, usliang, utat, usamtia, uyam, usap pensoi. Kum mangapi ki brio usap pensoi. Kan dia kapan pau ya ke jinglong do jengu. Ulang brio pura. Aku akan ai pi kawai ke nuksah ni. Adan wei seim Persia. Bat ulong brio abha basbun. Bat bo i la ke jong brio ki bah ka hima ka jong. Teu ni seim udan ya ke jingkwa pa ke jingtrang. Ba kumnu ban yarap ya brio ke ba sem jing e. Bat sem jinjar. Ulah perkat, ulah pusan da kumnu ole. Ulah yo ya ke jimut pon sale no kum ubrio baduk ni ban pelong ya di kum ubrio ubaduk hagawai ke sngi lo kidang step lo sum lo sle hadim lo dep sum sle lo lao lo ya ke jan sim jong ubaro kawai lao lo ke jan sim jong u lo phong pat ta ke jan kebejabo, kejan, kebejot, par ulami na yeng, panlet sa kajaka, pajudan kini kibriyo, kibajinjar, kibriyo, kibajinjar, par kibadok, lalet, ban syong bat ki, ban yakren bat ki. Ban ya bam ringkat batki. Ban sengok thu iki. Kata kerja. Taki bon teli kisngi.
bon tili ki por handai ha ka wei ka sngi ula kun chimot bon pi thu no dia ban pi thu ni dia bon dei tau iem unong sin sia jung ki da ka jing thmu ba kum no ban yarap iki mau tip ki long ki berjenjar pat ki bedok na ki ka beja haus iem ula pen pawel dia ula thu iki kini ki bereu ke sulingo ke sipayu ke lingo kum no ken unus iem bakrang udan ka bor ubahalo ki baro khoj hanai lawan ban song bat ngi ban sa bat ngi ban ba bat ngi ban sou thu ye je jungi kani ke thu Uei U Jisu jong ka Bible ulong waswa jong ka perthai jong ki jing thao jong ka perthai ulong mo ulong pelong yang ka perthai henry wa shim ya ka wei pat ka jinglong ha ka meju ban long kum riu upo lagi si nong Philippi nang long ba an kho ban ria ba nyo wong kum ni uba ha bo long ha ka duru blai om shim la nyo e ya kon bat ban long maringkat ba blai henry la pen sudai dia ula shim ya ka dur mrao ha bo jalong ha ka jing sriem kum riu ubalong ha ka dur jong blai henry wan pat ban shim ya ka jinglong do riu ban shim ya ka jinglong kum riu aku an bu ya ka jingkli ni ka pon balai Uei U Jisu ulawan man shim pat ya ka jinglong do udai balai hane pat wan shim ya ka jinglong do dan bu ki jubam la ban jubam ni ko tang ka wei ban jubam ni ka pon ka bangim la ban len ka long jing shisha kata ka long ban pen em ba ban siu spa ya ka pot hai ban pen em ba ban siu spa ya ka pot na ki pop jong ka kak tin le gong baro ke le pop bar kla do na e ka prom jong play baro ke le pop om don shu wei em om don wei ro ang ka tin jong play Uei U Jisu wana ka jinglong play lawan ni syatrai do namaron perkhat yang ai pi ban pen em ya ka em ka jong ka jong pi kani ka dik ai ka phla ka ba ka perthai ka nula ban pediang handai ka long ka jing shisha mau Jisu lawan ka perthai ban pen em ya ka perthai Matias ka long mening kon ka atwei lai thul pas mang jing kha Jisu ba on kharu yo on khot Uei U Jisu na ba on pen em ya ka perthai na ki pop jong ka on ka tin lai kata de jing thu jong jing wan do Uei U Jisu om tang man shui kai om tang man le kamba henry ban pen em ya ka perthai na ka jing yap ha kita jun pau na ka long san ka khot ka ba khandai ka ong ka tin blai na ba la pen yap ken ya me bat mi la sis pa hau blai ta ka snam jong me la pen yap Uei U Jisu ulong kong ulang berot wa sya ya la man pen yap Wala penjau ya kasnam, haka jaga bagan tangjong boleh. Tak kajing temu, pan sait pan ma pan pekui no, pan pendam no. Iki pop jonga jong pi, paka petai bro kawai. Kani ka dika keding jong boleh. Uei U Jisu, U Jisu long uta ubas dang ubadana shwa jong ke bro koi. U Jisu long uta unong pelong jong ke bro koi. Long boleh bam jikot. Ulong uta Emmanuel. Uei U Jisu wan man shim ya ka jing long do ta ka jing tmu man em ya ka em jong a jong pi ko ki para ang kwa an bu ani ka jing kli ni ka pon ala uni u blei hadu ang dei u yar hadu traye u par khat ya ngai pi man em ngai pi ka e ka ju ba pin ai ta jo kum nu pin ju ba ta jo ha tu wi kloi em man preng Jisu palong nong em jong ka jim jong pi u blei ku ku ni kan tien Tinggal pahai sebelah kita doai. Ai go imi ku doai. Ya kali kubur kong yo besngo ni kapon. Ngai skem ku doai. Kalau ngai jingker ku ya bro ke open ke besngap ya kani tin jeme ablai. Kuma kalau long ke jingker ku tam tak ke jim jonga. Pengkentang ablai ke tin jeme. Pengkentang ablai bro ke besngo yo tin jeme. Tin Yesus ngai doai. Amen.